Peit paralok, nga mut ban pyni ïa phi ïa u dawai. Te shuwa ba ngan batai ïa une u dawai, khyndiat nga kwah ban pynithuh ïa phi. Ïa nga sha dkhot ïeit ba duh, nga shong nga sah ha Nongstoiñ. Te peit hangne, une u dei uta u kynbat insulin plant ki ju khot ha phareng. Te ïa une u insulin plant nga shna dawai shini. Nga shna dawai shini ba haba nga shna ne nga donkam ban tih ïa u phan hangne hapoh. U don u phan hapoh. U don phan. Peit. Peit hangne, u don phan hangne hapoh. Oh, ka eh. Kumto, peit. Kane ka dei ka phan. Kane ka dei ka phan. Te ïa kane phi lah ban kraiñ pudar lane phi lah ban shet bad phi sa shna dawai shini. Te ka ïadei bha ïa kito kiba pang diabetes kane. Tang ba ngam ong ba tang kane kawei ka la biang ïa phi ban shna dawai, hynrei ki dang bun ruh ki jait dawai ba phi hap ban shna lang bad kane. Khnang ba kato ka jingpang shini jong phi kan ïadei. Te nga shna ïa ki dawai shini bun jait bha. Nga khleh lang ïa ki kynja kynsiang, nangta ki kynja sla, kynja snep. Te haba nga shna, ka ïadei bha ïa kito kiba pang shini. Wat la kito kiba la kiew la high bha ka shini, tang mar syndih ïa kane ka dawai ki la jem kloi lan bha. Te phi sngewbha peit bha ïa une u insulin plant, namar ba u ïadei dur bha, bun ki bym dei ruh, tang ba u sla u ïadei kajuh, ka dur u ïadei kajuh. Te da sumar bha wat ju leh pathar, namar ïoh u long bih bad phi shu ïap kai. Te sngewbha da tip bha, da tip bha ïa uta u insulin plant. Bad ynda phi la tip shai ba u dei shisha u insulin plant, phi lah ban pyndonkam. Hynrei lada phim tip bha, wat ju leh kulmar, namar ki bun jait ki kynja kynsiang kum kine ki ïadei dur, ki ïasyriem. Wat kiwei kiwei ki kynja kynsiang ruh nga ïohi ba ki bun bha ki ïadei dur. Tang ba kim dei ki juh ki kynsiang. Ki don la ka jong ka jong ka jait bad ka jingtreikam. Te kumta phi ruh da sumar bha, da peit bha, wat ju leh pathar. Te nga batai hangne ba phin ithuh ïa uta u insulin plant ba phi lah ban shna dawai shini. Te lada phi ithuh, phi lah ban shu shna hi ha ïing, lane lada phi kwah ban ïoh ïa ka dawai na nga ruh, nga don ka dawai shini. Te phi lah ban shu phone ha nga lane wan ïakynduh ïa nga. Ngan ai ïa phi ïa une u nombar ba phi lah ban phone khnang ba phin suk. 6909642737. 6909642737. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Sap. La sap la. Sap, sap, sap.